bangeit baroh kiba don ha kane ka balang hangne Mawroh, naduh ki tymmen basan ba ïeit jong ngi, ki dkhot jong ka komiti balang, lem bad ki longkmie ki longkpa jong ka balang, ki khun samla jong ka balang. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga la sngew artatien ba ngan poi ban pyndep ïa kane ka program namar ka jingshitom kaba nga ïakynduh hapoh kane ka taïew. Naduh ka sngi ba ar nga thiah ïa jingthiah. Bad mynta nga la mih na jingthiah bad ban wan shane. Nga khmih lynti ba U Blei un ym ïehnoh ïa nga bad ïa ka balang hangne Mawroh na ka bynta kane ka janmiet bad ïa ka khubor kaba ïadei na ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Hashwa ba ngin sdang ïa kane ka jingshakri, to ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. U Blei U Kpa u jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me Kynrad ba ïeit namar kane ka janmiet kaba me pynïoh ïa ngi kum ka balang ban ïadon hangne ha ïingmane, ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba khuid kaba khuid ka jong me U Blei. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad ba ïeit ba me la ïarap ïa ngi ba ngin ïoh ruh ban ïohsngew ïa ka khubor na ka ktien ka jong me. Ngi khmih lynti ba me, A Trai, sngewbha ïarap ïa ngi, ïalam ïa ki mynsiem ki jong ngi baroh kiba don hangne hapoh ha ïingmane. Ngin wan sha U Blei da ka dohnud baroh, ym tang ka rmiang ka shyntur. Sngew ïa ka bynguh ka jong ngi Kynrad. Ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist ngi nguh, ngi ïadem, ngi ïapan. Amen. Ngin ïa rwai kato ka jingrwai kaba 63. Ka jingrwai kaba 63. A jingïeit kat ki duriaw, a jingisynei ba la shlei, ba u ïap u syiem ka jingim ïap ïa nga ban pynim ei. Ei ba lah ban klet ïa kane, sngap khlem ïaroh ei ba lah. Kum ïa kane kynmaw junom katba bneng ka dang sah. Ka jingrwai kaba 63, ter ter bad kito kiwei ki dkhot. Ngin ïa rwai. A jingïeit kat ki duriaw, a jingisynei ba la shlei, ba u ïap u syiem ka jingim ïap ïa ngi ban pynim ei. Ei ba lah ban klet ïa kane, sngap khlem ïaroh ei ba lah. Kum ïa kane kynmaw junom katba bneng ka dang sah. Trai, la ka waitlam U Trai ban ïaleh ïa me ka pyrthei lane dujok ruh kam lah. Burom bad ka kyrteng jong me kan pynphet ïa ki nongsuk. Katba me ïeng hajan balang jong me kan sngewhun. Ha shuwa ba ngin ïa pyndem ïa ki jingduwai, ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Blei. Na ka Gospel katba katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot na kaba 16 ter ter. Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16 ter ter. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Naba U Blei um shym la phah ïa la u Khun sha ka pyrthei ba un pynrem ïa ka pyrthei, hynrei ban pynim ïa ka pyrthei da u. Uta uba ngeit ha u un ym pynrem, hynrei uta u bym ngeit u la rem lypa, naba um shym la ngeit ha ka kyrteng u Khun U Blei uba la kha marwei. U Blei un kyrkhu na ka bynta kine ki kyntien kiba ngi ïohsngew ba la pule ha shuwa ba ngin pyndem ka jingduwai. To ngin ïa duwai. A U Blei U Kpa u jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me Kynrad ba ïeit namar kane ka janmiet kaba me la pynïoh ïa ngi ki khun ki jong me ban ïehnoh noh shipor ïa kiei kiei la ka jong, bad ban ïadon ryngkat ha kane ka ïingmane kaba ngi la ïa pynbeit la shna ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me. A Blei, to kyrkhu ïa ngi. A Blei, to kyrkhu ïa kiei kiei baroh kiba ngin sa ïoh ïa ka ban pyndep ha kane ka janmiet. Sngew ïa ka bainguh ka jong ngi Kynrad. Kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, nguh ngi dem ngi pan. Amen. Mynta ngin ïoh ïa ka jingpyndep ïa ki kam jong ka balang. Ki para bangeit ba ïeit baroh, naduh ki khun jong ka balang bad kiwei kiwei ki para bangeit kiba ïadon ryngkat lang bad ngi, ki longkmie, ki longkpa, ki paralok samla kiba ïadon lang ha kane ka jingïaseng, ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba khraw kaba don bor ka jong U Trai uba U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi ai khublei kyrpang ïa i pastor jong ngi, Reverend N.W.P. Warjri, iba la wan khnang ban ïadon ryngkat bad ngi ka balang katkum ka jingïapynbeit kaba la kham slem. bad ruh ban sam ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong ngi. Na ka bynta ka jingpynithuh ïa i, i Pastor Reverend W P Warjri, i long uwei na ki pastor ba la rangbah bha hapoh ka KJP Assembly jong ngi. I la trei ha ka Shangpung Presbytery bun snem ha ka District Barato. Bad i la shongthait ha ka snem 2013. Bad la ai khublei ïa i da ka Presbytery bad da ka Synod ha ka snem 2014. Bad naduh kata i la wan shong noh hangne ha Mawïong ryngkat bad ka ïing ka sem, ki khun ki kti. Bad i la don kyrteng balang ha ka balang Mawïong. Te mynta i Pastor i la long hi u dkhot jong ka Mawlai Presbytery ka jong ngi, kum uwei na ki pastor hapoh ka balang Mawïong. Ngi ai khublei shibun eh ïa phi Pastor ba phi la pyllait ïa ka por ban wan ban ïadon ryngkat bad ngi bad khamtam ban bsa ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong ngi. I Pastor i la wan la kham slem naduh ka por kaba dang kham kloi bha mynne, bad nga la ïoh lad ban ïashongkai bad i katto katne por. I la ïathuh ba im da khlaiñ kumto kumba i la pynpaw. Hynrei ngi duwai ba U Blei un long ryngkat bad phi Pastor, un ai ha phi ka bor ïa ka met ka phad ba phin lah ban pyndep ïa kane ka bynta ba kan long ka jingkyrkhu ïa ngi kum ka balang, khamtam ïa ki para bangeit kiba don ha kane ka jingïaseng. Kan long ruh ka khubor bad ka jingkyrkhu ïa kiwei pat ki para bangeit ha ki ïing ki sem kiba peit kiba khmih lyngba ka YouTube channel jong ka balang. Ha kane ka por ngin ïoh ban pdiang noh ïa ki jingainguh. Bad hadien ba la dep ban pdiang ïa ki, ngi kyrpad ïa uwei pat i rangbah jong ka balang, Mister H B Passah, in sngewbha ban wan ban duwai na ka bynta ki jingainguh. Kine ki long ki jingpynbna. Khublei shibun. To ngi leit lang ha ka jingduwai. Kumne pat, A Blei, ha kane ka janmiet, hadien ka jingdon ryngkat ka jong me naduh dang step, hata me la ai ki jait patlot jong ngi, ngi la wan kiew sha ka ïing ka jong me, naduh ka jingïaseng khynnah haduh ka Sunday school. Bad kum ha kane ka por ruh, A Trai, haba ngin wan bad ïa kane ka jingïaseng, A Trai, ïa kaba ngin ïohsngew ïa ka khubor ïa kaba u shakri jong me un sa sam, A Trai. Hooid, ha kane ka por, A Trai, ngi da duwai eh men don ryngkat ïa ka ïing ka sem, bad khamtam eh ïa i pastor ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, men ai in ïoh ïa ka met kaba khiah, men sumar, men ai ki jingsumar ba paka, men ri, men sumar, men ai ki dawai kiba i dih, men kyrkhu, A Trai, i kyrkhu ruh, A Trai, ka balang ka jong i ba don hapoh Mawïong, men don ryngkat bad ka balang hi baroh, ka nongtihkam ka jong ka. Kyrkhu ruh, A Trai, kane ka balang ka jong i kaba don ne, naduh i pastor, te men basan ki dkhot komiti balang, ki longkmie longkpa, ki hynmen para, ki khun samla ba long ka lawei ka balang, haduh ki hep barit ba long ka pastor ha ka ktien jong me. Ngi wan, A Trai, ban kyrkhu, ban kyrpad ïa me, A Trai, men don ryngkat, A Trai, ïa kiei kiei baroh ki men pyndep ha kane ka khyllipmat, naduh ka jingrwai, hooid, ki jingpule sdang, ki jingduwai, haduh ka khubor, A Trai, kaba u shakri jong me u la buh kyrpang, A Trai, ha kane ka por, ba kiei kiei ki jingpynkhreh ka jong u, A Trai, ba men kren ma me lyngba ka thylliej jong u, A Trai. Kiei kiei ka khubor kaba ngi ïohsngew ha kane ka por, A Trai, kan long, A Trai, ban pyrsad mynsiem ïa ngi, ban ïoh, A Trai, kata ka u mynsiem laitluid jong me, u mynsiem jingpyntngen bad u mynsiem ka jing, ba mynsiem bakhuid jong me un ïoh ïaid laitluid ha ka ïing, ha ngi kiba sngap bad kiba shahshkor, bad ha kito kiba don ha ki ïing ki sem ruh kiba sngap bad kiba shahshkor ïa kane ka khubor. To ai, A Trai, ba in ïang ïoh ïa ka bor, A Trai, ban shakri kham bha ïa me na ka por sha ka por. Kyrkhu ruh, A Trai, ïa kine, ïa ka balang hi baroh kawei, kyrkhu ïa kine kiba lum ïa ki jingainguh ruh, men ai ki kin nang lah ban kit ban bah ïa ka balang na ka por sha ka por. Khamtam eh, A Trai, ïa kine ki jingai kiba me la wanrah ha ngi ha kane ka por, ba ki long kiba rit eh, hynrei, A Trai, men kyrkhu kawei pa kawei ka kti kaba la noh ha kane ka jingai sha ka ktien jong, sha ka kam ka jong me. Ai kiei kiei baroh kaba ka balang shano shano ba kan pyndonkam ïa ki, kin long, A Trai, ban rah ïa ka khubor bad ban rah ïa ka gospel jong me shajrong bad kham shajrong. Kyrkhu, A Trai, ïa kane ka sngi kaba dang sah baroh, ba ki kam baroh kiban pyndep ha kane ka janmiet, la ki long kiba rit ne kiba khraw, kan long, A Trai, ha ki lynghok kti ki jong me. Sngew, Trai Jisu, ki jingkyrpad jong ngi. Map ïa ki ryngkang babun, ngi pan, ngi nguh, ngi dem, ngi kyrpad ha ka kyrteng jong Jisu Khrist mynta bad ha la karta. Amen. Ha shuwa ba ngin ïohsngew ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, Ngin ïa rwai sa kawei pat ka jingrwai, ka jingrwai kaba 53, 57 na kawei pat ka kot jingrwai. Ka jingrwai kaba 53, 57 na kawei pat ka kot jingrwai. A jingïeit, a jingïeit bymjukut ba shlei, ba ki bynriew bymman la hun na U Blei. Ka jinghun ka mynsiem ha jingsait ka snam, ka sngi jong ka jingïap, ka pop ka la dam. Bad kito kiwei ki dkhot ter ter, ka jingrwai kaba 53. A jingïeit, a jingïeit bymjukut ba shlei, ba ki bynriew bymman la hun ha U Blei. Ka jinghun ka mynsiem ha jingsait ka snam, ka sngi jong ka jingïap, ka pop ka la dam. A jingïeit ba phylla ha U Jisu la pap ïa ka ram ka pop u Bah halor ka diengphna. Ki umbah ka duriaw kim lah shuh ban sait. Ka snam ki mrad baroh kam lah ban pyllait. Hynrei ha Kalbari ka snam jong u Khun la kyrsoi tang shisien ka pynlong jinghun. A jingïeit ba phylla ha U Jisu la pap ïa ka ram ka pop u Bah halor ka diengphna. Ha khmih ko mynsiem jingïeit ha u dieng, ka dujok ka khynwin da bitar ka ing. Ka jingïap U Jisu ki nar bad u sum la jop ïa u Soitan u sim ka jingdum. A jingïeit ba phylla ha U Jisu la pap ïa ka ram ka pop u Bah halor ka diengphna. Ka spah kaba kynrei jingïeit sha ngi la mih kum ka duriaw na lum Kalbari. Ka shlei lut ka pyrthei ka ngam ka jingtim. Kin jngi bun byllien nangne sha jingim. A jingïeit ba phylla ha U Jisu la pap ïa ka ram ka pop uba halor ka diengphna. Ki para bangeit baieit kiba ïawan sha kane ka jingïaseng ha kane ka janmiet. Sa shisien nga kwah ban ai khublei ïa phi, kham kyrpang na ka bynta i Secretary jong ka balang iba la pynkynmaw ïa nga ha ka jingïadei bad kane ka program. Khublei tymmen basan Secretary jong ka balang, ka jingpynkynmaw jong phi ïa nga na ka bynta kane ka program ha kane ka janmiet. Nga ai khublei ruh ïa i Ma Kharshohnoh tymmen basan, paralok ba rim bha ha ka jingïadei bad nga. Ngam kynmaw shuh, katno phew snem ki la ïaid ha ka jingïadei bad ka jingithuh ithaw bad i. Naduh ba i trei ka kam hangtai ha Synod Office. Nga ai khublei kyrpang ruh i tymmen basan Doktor Lamare. Nga leit nyngkong ïa ka Shangpung Presbytery ïa ka district Mynso. Barato kam pat don district kata ka por. Nga kynmaw tymmen basan Lamare ïa kato ka revival ba ngi ïa rwai ngi ïa shad hangta ha ïingmane Mynso. Bad kane ka la long ka landmark ïa nga ban ngan ym klet ïa ka kyrteng jong phi. Na ka bynta ki longkmie nga ai khublei shibun na ka bynta i Kong Hun, ngam tip i don ne em hangne. Khun jong Pastor K. Marbaniang. Pastor uba nga ïeit bha. Ïa i mei jong nga ruh uta u pastor la pynbaptis. Bad ïa nga ruh khun nyngkong ma i hi i la pynbaptis. Khublei shibun na ka bynta jong phi, na ka bynta ki longkmie, ka balang hangne Mawroh, Kong Hun jait Marwein. La i don hangne hapoh ïingmane, khublei, U Blei un nang kyrkhu ïa phi, ki khun ki kti, ka longïing ka longsem jong phi. Ngi ju ïakynduh barabor, por ba ngi ïashong hangtai Jaiaw. Bad ynda ba ngi mih nangto ngim ju ïakynduh shuh. Khublei shibun na ka bynta i pastor ruh. Ka jingdon jong i pastor ryngkat bad ngi ha kane ka janmiet ka ai mynsiem shibun eh na ka bynta jong nga. Ngam sngew long marwei. Ka jingdon jong i ka ai mynsiem ba ngan sngew shngaiñ, sngew heh mynsiem ha ka jingïadei bad kane ka program. U Blei un nang kyrkhu ïa phi pastor bad ka ïing ka sem jong phi baroh. Long ryngkat bad ki khun ki kti ki jong phi bad ka kam kaba phi dang dei ban nang ïaid lyngba ka jingshakri ïa ka balang hangne ha Mawroh bad ter ter kiwei ki balang kiba don hapoh jong ka Presbytery. Ka khubor na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ïa kaban ïasyllok ha kane ka janmiet ka dei na kato ka dkhot kaba nga la pule mynta. Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong ba 3 ka dkhot kaba 16. Nga tharai lada ngam pule shuh ruh ka la biang. Namar ka dei ka dkhot kaba naduh tang khynnah ngi la ïa tip bha ïa ka. Ba lada nga phah ïeng ïa phi baroh khoit kiba don hangne mynne, ïeng ngin ïa spell ïa kane ka dkhot, nga tharai la jan baroh shi ïing mynne ngin ïa ïeng lut ban ïa spell ïa kane ka dkhot. Namar ba ngi la tip bha shaphang jong ka. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Ngin ïa duwai. U Blei u Kpa u jong ngi uba ha bneng. Sa shisien pat ngi phai ka khmat sha me. Hooid, ngi pynsngew ruh ïa ki shkor ki jong me. Bad sngewbha ban kren da ka shyntur ka jong me. Kumba me la kren ngi la ïohsngew ïa u dakaid ha kalor ka diengphna. Me la peit ki khmat bad me la kren ka shyntur. Trai ba ïeit bad Blei ba isynei, lada long ka mon ka jong me, wat ïehnoh ïa ngi kane ka jingïaseng. Ngin mih nangne ryngkat bad ki khubor na ka ktien ka jong me. Ïarap, A Blei, ïa la u jong u shakri uba rit, uba pop, uba tyngit ha khmat jong me, ban kren ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong me. U Blei u la ïeit katta katta ïa kane ka pyrthei. Sngew ïa ka bynguh ka jong ngi, ko Kynrad. Namar ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Para bangeit ba ïeit, ha shuwa ba ngin ïa ïaid shaphrang ïa ka khubor, nga kwah ban kyrpad kawei ka jingkyrpad ïa phi. Bad kata ka long, sngewbha ban duwai lem na ka bynta jong nga. Bad ïa ka kam kaba nga dang trei haduh kane ka janmiet, ha ka jingïadei bad ka mission. Ka Synod ka la thung ïa nga kum mission director. Bad nga la trei ynda ba nga don ha ka Synod mihngi 35 snem. Nga la ïoh ban seng kawei ka balang hangtai ha Nongjrong, ha Mikir Hills, Karbi Anglong. Ba la thung ïa kane ka balang mynta dang 2 snem shiteng. Ki Khristan ki la don kumba 210 ngut. Khynnah skul ki don 110 ngut. Sngewbha ban duwai lem ïa nga. Bad ïa kane ka kam kaba khraw kaba ïadei bad kane ka kyntien kaba ong, khie leit sha ka pyrthei ïalap ïa ka gospel. Para bangeit ba ïeit, ngin ym ïakren commentary lane dictionary. Ngin ïakren beit ïa ka khubor na kane ka dkhot. Ka dkhot kaba naduh ki khun kiba rit, kumba nga ong mynta, ki la lah lyndet ïa kane ka dkhot shaphang ka jingïeit U Blei ïa kane ka pyrthei. Ka khubor jong ka jingïeit ka jong U Blei ïa kane ka pyrthei ka long ka khubor kaba khraw tam ha ka pyrthei. Ka khubor kaba la rim tang ba kam pat shym rim. Ka ïaisah ka jinglong thymmai jong ka. Kane ka la don naduh ba U Blei u dang thaw ïa kane ka pyrthei bad ïa u briew ban shong kane ka pyrthei. Ha ka Old Testament bad haduh mynta ha ka New Testament. Para bangeit, wat la ka la don katta ha kane ka pyrthei, dang don bun bah ki bym pat shym tip ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei kaba katta katta ïa kane ka pyrthei. Ha ka kot u Late Reverend D. Kyllaiñ, kaba kyrteng Ka Jingjarjar jong ka Miet, u la don uwei u khar Buddhist. U la leit sha u headmaster, u ong kumne: Ko babu, uei uta u John 3:16? Namar ki khun jong nga kiba leit skul ha skul jong phi, kim ju klet ïa une u John 3:16. Bad uta u headmaster u la jubab u ong, une u John 3:16 um dei u briew. Ka dei ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei, kaba ïathuh ba U Blei u la ïeit katta katta ïa kane ka pyrthei, kat haduh ba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei. Uta u Kharbudhes u la ong ïa u headmaster, lada long babu pynïoh lem ïa kata ka kot ïa nga, ngan pule lem ba ngan tip ïa une u John 3:16. Ynda haba u la ïoh ïa kata ka kot, ka la don bad uta u Kharbudhes 6 bnai. Bad la ong ba une u Kharbudhes u la kylla Khristan. Para bangeit ba ïeit, bad no pynïanujor ïa ka jingïeit ka jong U Blei? Tang ba u ïoh ban shu pule ïa kane ka kot, ka la long ka bor ban pynkylla kaba mut ïa ka jingim ka jong u. Wat la ka jingshisha um dei u jaitbynriew Khasi kumba ngi long ma ngi. Don ki nongthoh ki ong ba ka jingïeit U Blei ka long kum ka um kaba kyrsoi ban ai jingtngen ïa ka jaka ba tyrkhong. Ka jingbam ïa ki thied kiba thngan jingbam. U ong ka dawai kyllan, ka jingïeit ka jong U Blei ka dei ka dawai kyllan ïa ka dohnud kaba shapoh. Suki suki ka pynjar ngai noh ïa ka jingmong. Ka jingïeit U Blei ka dang ka umdih ïa u basliang bad u kpu ban pynkdang ïa u bathngan. Ka paralok kaba jan eh ïa u nongpop, bym don shuh ka jingkyrmen. Ka jingïeit U Blei ka long u pakhording dynamite ban pynpait pynpra ïa ka dohnud maw ka jong u briew. Para bangeit, sngewtynnat bad pyrkhat ba ka ding ka jingïeit ka jong U Blei ha bneng kam ju lip. Ka rhem bad ka klang lynter khlem sangeh. Kane ka ding ka jingïeit U Blei kam sahkut tang ha bneng, ka la hiar sha ka pyrthei. Ong u nongrwai, ka long ding ba la meh ha bneng, ka la hiar sha ka pyrthei. Ding ban thang ka pop ka dohnud haduh ban da lut kan trei. Kam lip junom katba sah U Blei kan neh. Sngewtynnat para bangeit ban tip ba ka jingïeit ka jong U Blei kan ïashong, kan ïasah ryngkat bad ngi. Ryngkat bad ka balang ka jong u katba ka dang don ha kane ka pyrthei. Ryngkat bad ka balang ha kane ka Mawroh. Ryngkat bad u pastor ba peit ïa kane ka balang ha Mawroh. Ryngkat bad ka komiti balang jong ka balang Mawroh. Ka jingïeit U Blei kan ïasah bad phi katba dang don kane ka pyrthei. Ka jingïeit U Blei ïa ka pyrthei kam don pud tang ïa no re. Hynrei ka long ïa baroh. La ïa u barit u bakhraw, la ïa u bariewspah ne u baduk, la ïa u babieit ne u bastad, la ïa u nongbylla ne u nongai bylla, la ïa u syiem ne ka raiot. Ka jingsngew sarong ba ngi la dap kyrhai kiei kiei. La ïa stad lut baroh shi ïing shi sem, don ki doktor, don ki engineer, don ki professor, don ki nongmihkhmat ka ri. Lada ka jingïeit ka jong U Blei kam don ha kata ka longïing, kam don dor ei ei ruh em. Ka jingïeit ka long kaba donkam. Bad haba ka teh song ïa kano kano ka longïing, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Hangno hangno, haba ki ïaid ki ïeng, haba ki shong ki sah, ngi ïohi ïa ka jingïeit U Blei. Ka jingsngewsarong ba ngi la dap kyrhai kam myntoi ei ei ruh em. Lada khlem ka jingïeit, ka long kum ka ruh khlem u moina. Ka long kum ka kali khlem engine. Ka long kum ki bot khlem ka current. Ka long kum u syiem khlem ka hima. Ym don jingïeit. Nangno nangno ki mih ki jingïaleh. Paralok ïa u paralok, ki khun ïa ki kmie ki kpa. Dei namar ka jingïeit. Nangno ki mih ki jingïapynïap, ki jingïashun, ki jingïabishni, ki mukotduma wat shipara bangeit. Nga kynmaw ïa lade ba nga don ha kawei ka balang. Ngan ym ïathuh ha ka balang hangno. Ka jingïa-ai case ban ïaknieh dewïong kawei ka ïing ïa kawei pat. Bad kane ka la wanrah ïa ka jingsngewsih kaba khraw. Ki ïing mane ki dem hi hapoh kyntiew. Ym don mano mano ba pyndem ïa ki hapoh kyntiew. Mano ban ai jingkheiñ ha khmat U Blei? Bun ki tharai ba dei u ksuid. Hynrei dei kita kiba ka jingïeit U Blei ka la phet na ki. Ha ka shithi kaba nyngkong Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 13, dkhot kaba 4, 7 ka ong: Ka jingïeit ka ïashah slem, ka jingïeit ka leh sbun. Ka jingïeit kam ju pihuiñ, ka jingïeit kam ju leh sarong ïa lade, kam ju pynmeng, kam ju leh khlem akor. Kam wad tang ïa kiei kiei la ka jong. Kam shait ban khih bitar. Kam tharai sniew. Kam kmen tang ïa ka jingbymhok. Hynrei ka ïakmen bad ka jingshisha. Ka ïashah jem ïa kiei kiei baroh. Ka ngeit kloi ïa kiei kiei baroh. Ka shah ïa kiei kiei baroh. Para bangeit ba ïeit, hato dang don jaka ïa ka jingsniew ban rung ha ka jingim jong kata ka longïing? Kaba lada ka jingïeit ka jong U Blei ka la ïoh ban synshar ïa ka. Nga la ïoh pule ïa kawei ka kot. Nga la lap ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba sngewsynei katta katta. Ïa ki arngut shipara, uwei u shynrang bad kawei ka kynthei, ki dang ïa mareh step. Uwei u shipai u la kren ïa ki. Kita pat ki sheptieng ki ong, nai kren. Ïoh u sa bun ktien kumne bad kumtai, lane leh ei ei ïa ngi. Ki la phet. Hadien ba ki la phet, u shipai u la beh. Bad u la ïoh ïa ka ban shoh ban dat ïa ki. U la shoh ïa uto u para shynrang haduh ba un da ïap. Shipai u la beh ïa ki bad u la ïoh ban pynïap ïa uto u para shynrang. Ka kynthei pat ka la lait phet da kaba kiew ïa ka kynroh kaba jrong. Kane ka dei ka nurse kaba trei ha kawei ka hospital kaba heh bha. Kumno ruh kumno ha kawei ka sngi, katba ka dang leit ban thew jingshit ïa uwei u nongpang ba shah accident. Ba la at ka khmut ka khmat. Haba ka peit ïa une u briew, i kum uto u sipai uba pynïap ïa u para. Tang ba kam lah ïa ka ban pynkut ïa ka jingïohi jong ka. Namar ba u at ka khmut ka khmat. Long katba u nang jem kata ka jingshitom, ka la nang wan ka dur ka jong uto u briew. Ba u dei uta u briew uba pynïap ïa u para. Ka la ïathuhkhana ki para nurse. Baroh baroh ki la ai jingmut ïa ka, ka dei ban ai noh da ka bih ba un ïap noh. Lada ka leh kumta, phi tharai dang lait shuh uto u briew. Don lei lei kiba ong, ban lada nga, ban lada ka dei ïa nga, ngan ym map. Ban shoh ïa u para khlem daw. Bad uba pynïap ruh khlem daw ïa uto u para. Kane ka nurse la ong, kam shym la leh ei ei ruh em. Kam shym la kohnguh ïa kata ka jingai jingmut kaba 30 jait jong kita ki para nurse. Ka la sumar bha pynban ïa u, wat la ka tip ba ka jingim jong u ka la shong tylli ha ka kti jong ka. Para bangeit baieit, hadien ba u la koit na kata ka jingpang, shi sngi shuwa ba un mih na hospital, ka la leit ban ïakynduh ïa u. Sngap bha ïa kane ka jingïakren kane ka sister bad une u sipai. Ka sister ka la ong, phi kynmaw bah ïa nga? Uto u sipai u ong, em sister, ngam kynmaw re. Sa shisien ka la ban biang, phi kynmaw bah ïa nga? Ka sister, uto u sipai u ong, em sister, ba don burom, ngam kynmaw sha phi. Ka sister ka la ïathuh ka ong, nga dei ka hynmen jong uto u para uba phi la ïoh ïa ka ban pynïap ha ka por ba ngi dang ïa mareh step ha surok. Nga dei ma nga kato kaba la phet ïap ban kiew ïa ka kynroh kaba kynjang. Bad phi la ïoh bat salit ïa ka sopti jong nga. Mar ïa ong kumta, thret u kynmaw. U la shu peit ka khmat shiphang khlem kren shuh. Sipai kyndit u la ong, hapdeng jong kata ka jingbym nang shuh ban pyrkhat, u la ong ïa kine ki ktien, sister, balei phin pynïap noh ïa nga? Haba phi la ïoh kat kane ka kabu ban leh katba phi mon ïa ka jingim ka jong nga. La jaw ummat rangbah hangta. Ka sister ka ong, ngam lah ban leh ïa kata. Namar nga dei ka Khristan. Kynrad jong nga u la map ïa kito ki nongshun kiba la sahnarphna ïa u halor u lum ha Kalbari. Nga ruh ngan leh kumjuh ïa phi. Nga la map ïa phi, nga la sumar bha ïa phi da ka jingïeit. Khlem pyrkhat ïa kano kano ka basniew. Pyrshah ïa ka jingim ka jong phi. Kynrad jong nga u Jisu u hikai ïa nga ban ïeit ïa ki paramarjan kiba ïeit ïa lade. Lada thap, phi thap na ka ngap ka mon, ngan pynshah sa da ka diang. Ka jinghikai Jisu ïa ngi Khristan ka long, Ïeit ïa uba shun ïa phi. Hin la hin. Ka dohnud uta u sipai ka la jem. U la ong ïa kata ka sister. Ko sister, lada uta U Blei uba phi shakri u hikai ïa phi ban ïeit wat ïa u nongshun. Nga bad ka ïing jong nga ruh ngin sa ïalong Khristan noh. Kine ki kyntien jingïeit U Blei lyngba ka sister ki la dung ngak ïa ka dohnud ka jong une u sipai. La ïam rangbah la ïathuh. Hangta ha hospital khlem jingsiew lehraiñ u la ong ïa kata ka sister, lada kata ka jingïeit U Blei ha phi ki Khristan ka pynleh ïa phi haduh kane, wat ïa u nongshun dei ban ïeit, dei ban map ïa u. Nga ruh ngin ïalong Khristan noh. Ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 13 ka dkhot kaba 10 ka ong, ka jingïeit kam ju trei ïa kaba sniew ha la u paramarjan. Hynrei ka ïatrei ïa ka ban pynbha, ban pyndep ïa ka hukum. Para bangeit, ngi im ha kane ka pyrthei kaba sniew. Ngi ïohi kumba ka jingïeit U Blei kam don jaka shuh ban shong. Ka pyrthei kaba sngewbang ban ïashun ban ïa kaba ïeit. Ka pyrthei kaba sngewbang ban ïaleh ban ïa kaba ïamap. Ka pyrthei kaba sngewbang ïa ka ban pynkhraw ban ïa kaba pynrit. Ka pyrthei kaba sngewbang ïa ka ban jop ban ïa kaba shah jop. U riewstad u ong, haba nga leh ïa kaba sniew, tang da ki minit nga lah ban pyndep. Hynrei haba nga leh ïa kaba bha, ngam lah ban ong katno ngan pyndep ïa ka. Soitan i kumba um shym trei ei ei. Shibun kiba ïamareh ban bud ïa u. Katba ma ngi pat kylleng kylleng ngi buh nongtrei, kylleng kylleng ngi buh ïa ki project, ngi plie ïa ki project bapher bapher. Tang khyndiat kiba bud ïa u Jisu. Balei para bangeit? Haduh katne ïa ka balang ka jong U Blei ha kane ka pyrthei. Namar ba ka jingïeit U Blei kam ïoh ban rung ha ka dohnud ka jong ki briew. Sadhu Sundar Singh, haba la tap lut ïa ka rynïeng, ka longrynïeng jong u da ka jingïeit kaba jrong da ka jingïeit ka jong U Blei, u la ïehnoh ïa ka niam Sikh, ïa ka kur Sikh, ïa ki paralok Sikh, ïa ka burom Sikh, ïa ki kmie ki kpa Sikh. U la mih na la ka jong ka ïing ban leit sha ka pyrthei ban ïalap ïa ka jingïeit ka jong U Blei. U la aiti noh, uba la aiti noh ïa la ka jong u khun ba la kham marwei ban ïap ha la ka diengphna ban pynim ïa ka pyrthei. Ka snam kaba u la pynmih halor jong ka diengphna ka dang ïai tuid, kam pat rngat haduh mynta. Nongrwai u ong, jor ka jingaiei ka bneng haduh bym ju kut ka shlei. Ïa u briew la mih ka jingim, kuna janai snam U Blei. Kam ju rngat, sait ruh bunsien sah ba sngur. Ka um ma kata bor para bangeit baieit, lada phi la sait jaiñ bunsien ka la jakhlia. Kam ibang shuh wat tang ban peit ka khmat. Phi hap ban bret noh ïa ka. Hynrei ka snam ka jong U Jisu sait ruh bunsien sah ba sngur. Dei u nongpop, para bangeit, uba la shem ïa ka jingïeit kaba janai ka jong U Blei. Dei ma nga ma phi ki nongpop kiba shem ïa ka jingïeit kaba janai ka jong U Blei. Kumno ha kiba la shem dei ban ong ym don thylliej? Jingïeit U Jisu dei kaei ki tip tang kiba la ïeit. Shuwa ba ngan shong, u la don uwei u nongpang ba la shah sumar kylleng kylleng, ym don jingïarap. Kiba ha ïing ha sem jong u ki la leit ïalam noh ïa u sha Guwahati. Ynda u la sah ha Guwahati lai taïew, doktor ki la ai jingmut ki khun ba lada phi ïa don ka lad ka lynti ban leit sumar noh shawei, kan jin da la bha shibun. Sngewbha, lada phi don ka lad ka lynti, ïa leit noh sha Vellore. Ynda ki la poi sha Vellore, ar taïew ki doktor ki la test ïa u, ki lap ïa ka jingpang cancer. Ki doktor ki la pyrshang ïa ka ban sumar ïa u, ki lap ba ka jingshitom kam pdiang shuh ïa ka jingsumar. Namar ka la dei ka last stage. Ha kawei ka sngi ki la khot ïa ki khun na office. Doktor ki ong, peit khun, ngim lah sumar shuh ïa i pa jong phi namar ba i pang cancer. Mynta ka jingshitom ka la poi shaduh ka last stage. Ka jingshitom kam pdiang shuh ïa ka jingsumar. Ka bha ba phin ïalam noh sha shnong, ngan ai tang ka dawai kaba inti katba i dang im. Ynda ki khun ki la wan phai sha kamra, kpa u la kylli, u ong, kumno khun, ki ong ki doktor. Khun kim nud ban ïathuh. Ki shu ong, pa, ki doktor ki la pyllait ïa ngi ban leit noh sha shnong. Ngin ai tang ka dawai ban dih. Ka la biang. Ka khmat rangbah te ka khmat rangbah. U la ong ïa ki khun, khun, lada phim ïathuh ïa kaba hok ïa kaba dei, lada phim ïathuh hok ïa ka jingkren kaba jong phi bad doktor, ngan mih nangne na hospital. Ki khun kim banse ban ïathuh, pa, phi pang cancer. Kim lah shuh ban sumar ïa phi. Brep jaw ummat u rangbah briew. U la ong ïa ki khun, khun, la jan ka sngi ba ngan ïakhlad noh bad phi. La nga ïeit katno katno. Namar kane ka jingpang kam shah shuh ïa nga ba ngan nang shong bad phi. Baroh lai ngut shi khun ki la ïam bad jingthiah u kpa. Ynda ki la ïa poi sha shnong, man ka sngi u rah ïa ka jingthiah ha ka kjat kper, hapoh jong u syntiew sohpangkhlieh. U thiah marwei. Man ka sngi um ju klet ban duwai ïa U Blei. U pynsngew ïa ka jingud jong phi ki shkor ki jong u. U pynlong ïa U Blei ba un phai ka khmat sha u. Bad u kwah ruh ba U Blei un ong, la ngan ïap ne ngan im. U la mutdur ïa baroh sawdong ka jingim jong u. Namar u sngewthuh ïa lade ba ka sngi kaba khatduh kan sa wan. U la ïohthiah ha kata ka por. Bad ha ka por kaba u ïohthiah, u phohsniew. U ïoh pdiang ïa ka jingjaw ka snam ka jong u Jisu na ka diengphna na Kalbari. Hadien ba u la kyndit da kata ka jingïohthiah, u la kynmaw ïa ka shkor ka jong u Jisu, kaba u sngap ïa ka jingud ka jong u dakaid halor ka diengphna. Hadien ba u ïohsngew ka shkor, u la phai ka khmat. U ïohi shisha shisha ïa ka jingdonkam ka jong une u dakaid. Ïa kata ka jingim. Jisu halor jong ka diengphna u phai peit ka khmat ïa uta u dakaid. U kynmaw ïa ka shyntur ka jong u Jisu ba u kren ïa u dakaid halor jong ka diengphna. U la bitar ïalade ba u la pynlehnohei ïa ka por kyrhai kaba u la dep ban ïoh. U la babe marwei marwei hangta ba um shym la ñiewkor ïa U Blei, ïa ka jingïeit ka jong U Blei kaba u la ïoh ha ki por kiba la dep. U la duwai marwei hangta. Ka dohnud bad ka mynsiem u ong, Ko Jisu, to map noh ïa nga. Brep u jaw mat. Ko Jisu, U Khun U Blei, to sngewlem ki shkor ïa nga. Ko Jisu, U Khun U Blei, to peit lem ki khmat ïa nga. Ko Jisu, U Khun U Blei, kren lem ïa ka shyntur ka jong me, kumba me la kren ïa u dakaid halor jong ka diengphna. Amen. Tang kita ki kyntien u duwai naduh ka dohnud bad ka mynsiem. Haba u la peit ki khmat, u sngew ki la kham shai. Bad haba u leit phai sha la ïing, ki kjat kim khynñiuh shuh. Mar ïa poi ha kamra shongkai, marwei u la ïeng hangta. U la rwai jingïeit U Jisu Trai ïa nga ha diengphna shyrkhei ban shah, ban siewspah ha ka mynsiem jong nga, ym don ba lah ban ong. Phi tharai dang lah ban ong? Da la kyntait na bilur. Bad ba la buh ïa u ha ka list jong ki nongïap. Dang lah ban batai lane ban ïathuh briew. Jingïeit jong u bym lah ban ong, jingïeit jong u bym lah ban ong. Jingïeit U Jisu Trai ïa nga, ym don ba lah ban ong. Ko ki para bangeit, kiba pang, kiba shitom, kiba don hangne ha ka balang, hangne ha Mawroh. Wad ïa ka shkor ka jong U Blei. Wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Bad U Blei un sa kren da ka shyntur. Kumba u ong ïa ka kynthei nong Kanaan, to kan long ïa pha katba pha mon. Ka khun jong ka ka la lait na ka jingpang ksuid. Para bangeit ba ïeit, U Blei un kyrkhu ïa kane ka khubor ha kane ka janmiet na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin ïa rwai da kaba shong ïa artylli ki dkhot na ka jingrwai kaba 587. Da kaba shong. 587, artylli ki dkhot. 587. Artylli ki dkhot, ka dkhot kaba lai bad kaba saw. Shad kmen, to shad kmen da kaba nguh, U Khrist te u ong nga ïeit ïa phi. Shad kmen, to shad kmen da kaba nguh, U Khrist, te u ong, nga ïeit ïa phi. Shad kmen, to shad kmen balang U Blei. U Khrist, te u ong, nga ïeit ïa phi. Shad kmen, to shad kmen balang U Blei. U Khrist, te u ong, nga ïeit ïa phi. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ngin ïa pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi. Ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 66. Ka jingrwai kaba 66. Jingïeit U Jisu Trai ïa nga ha diengphna shyrkhei ban shah. 700 ka mynsiem jong nga ym don ba lah ban ong. Jingïeit jong u bym lah ban ong, jingïeit jong u bym lah ban ong. Jingïeit U Jisu Trai ïa nga ym don ba lah ban ong. Ter ter kato ka jingrwai kaba 66. Hadien ba la kut kane ka jingrwai, kyrpad pastor in charge jong ka balang un sngewbha ban sa wan hangne ban kyrkhu pynwai ïa ka jingïaseng. Jingrwai kaba 66. Jingïeit U Jisu Trai ïa nga ha diengphna shyrkhei ban shah, ban siewspah ka mynsiem jong nga. Ym don, ym don ba lah ban ong. Jingïeit jong u bym lah ban ong, jingïeit jong u bym lah ban ong, jingïeit U Jisu Trai ïa nga. Ym don, ym don ba lah ban ong. Jingsngewsih tang ba u la shah, ba u la phong ban sngewsih, ba junom junom ïa nga la. Ym don, ym don ba lah ban ong. Jingïeit jong u bym lah ban ong, jingïeit jong u bym lah ban ong, jingïeit U Jisu Trai ïa nga. Ym don, ym don ba lah ban ong. Jingsuk ba ïoh na la U Trai, ba u ïasaid ha khmat U Blei. Ka hok ka snam ba kordor la shlei. Ym don, ym don ba lah ban ong. Jingïeit jong u bym lah ban ong, Jisu ba lait jingtieng bam ban, jingkyrmen skhem da u la wan. Ym don, ym don ba lah ban ong, jingïeit jong u bym lah ban ong, jingïeit jong u bym lah ban ong, jingïeit u Jisu Trai ïa nga. Ym don, ym don ba lah ban ong. Ba wai kane ka jingshakri ka jong ngi ïa me, A U Blei, ngi ainguh na ka bynta kiei kiei baroh ba ngi la pyndep na ka bynta ka burom ka jong me bad na ka bynta ka jingtei mynsiem ïa ngi. Bad ngi ainguh ïa i pastor iba la wan ban ai ka jingshakri ha ka balang ka jong ngi ïa me ko Trai nyngkong eh. Bad ïa ngi ruh lyngba ka jingbsai ka khubor jong ka jingïeit Blei kaba palat liam ïa ka jingshemphang briew. Ngi da duwai ba men kyrkhu i pastor, ka ïing ka jong i bad ka mission kaba i dang kit haduh mynta ko Trai, na ka bynta ka burom ka jong me. Kyrkhu lang ïa ngi ruh baroh ba ngin nang lah ban shakri bad ban sakhi bad ban ïoh ïa ka jingïeit bad ban sakhi ïa ka jingïeit ha kane ka pyrthei. Ngi pan ïa kine baroh, ngi dem, ngi nguh, ngi pdiang ha U Jisu Khrist ngi duwai. Ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist uba U Trai bad ka jingïeit ba ka jong U Blei uba U Kpa lem bad ka jingïasyllok kaba thiang ka jong U Mynsiem Bakhuid, kin ïai long, kin ïai sah ryngkat bad ngi, ryngkat bad ki riewngeit ruh kylleng satlak kane ka pyrthei, mynta bad shaduh ki arta bymjukut ruh. Amen.